Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadian bakawe ka video kalapau perthai hakabala kam bagi don bagi hajar teli ki thliam hakalau kentang hamau plang nakaliang uling do ka hima mau plang uba allen ling do ulapan shai bakata ka video kam dei satya ka bajong ka hima mau plang andai ka dei nasawai pat ka jaka hakani ka video lapan sapriang badaki hajar teli ki thliam kilami hakalau kentang bala airu e jing mahami ki nong de jingok kai ya kalau kentang makin nong ki bahusiar hago jo ko por la thoru baka jingni jong kita ki hajar teli ki thliam kadai ka bampat juyu i menu hakani ka jaka nakaliang unong san hima ulayo banyakaran ba uling do ka hima mau plang ban pentik kana la kadai ka video bat ki jing tho ki dei ni em ki basisha uling do ula penshai ba kadai ka video kala bandai na ka wei pat ka jaka bat kalau kentang hamau plang